Kasngi pasuk bak mani pi baru. Hakane ke video. Aku apa nih keren kendiat halor kitu ki jingjia hakini kisngi. Bangas ngau ka kasak mat yong sisya ya ke imlang salang jongi. Bangi jus ngau sarong baru si kata kum. Bangi dai ke jat penriu ku batip riu tublai. Henry kita ki jingjia dangsien. Kapan artatien. Ba ngidang don kata ke jingnya tiblem. Haka snong katau haka imlang salang. Neh ke jimut jing perkhat jongi. Kum kipat kasih. Ka imlang salang hakani kar kasih ba iya jongi kamlong syu ko pasngan ya ki khunlung ki khana ki artli ki jingjia ki basngau trim ya ki arngut ki khanarit hanong ra kapen ra serngiu ya barok ki nong shong shonong ki badon ya ki khunrit hayang menta bun ki bakli manu bali ya ki te ki kam pat balai ki khunlung te ki khana ki balui lui ki bom tip ya ka bening ga khandau ki badang dai ban ya lekai para khana ki badang ya shet jakai ki badang ya lekai ya mare pasat chane shatai ki kalalong penban ki sok pudung jong ki te ki ru trang snap lada ka jingkem no ya ukna khat laisnem ubala pharep ba upniap ya kakna kan thei ba nyau snem hanong ra shilong kapan atatin ya ki babon balang hakeleng gejala kani ka jingjia saya ukna shinrang lei ubadang nyau snem ubala sya kidnap naga jakai lekai hanong ra batsya pniap tusmon haki brius new bat kibala bread ya kamit yap jong o halau pniap harut surok haklau maupat kalapen her serngi war ya baro hakeleng kari kasih jantia kabapen lengo shushu kadai ba om ju don te kibatip ne bayoi shanu kite ki khana kilej batno kilej henry ki shuja lakaja bat salap din tang ki met yap choki ka imlang salang kabakum no kin don benta hadu ba ladaki khana kisya kidnap na ki jaka baki lekai ne jakayat chungki om don batip om don bayo ilem om don reban wan syakmat banyarap banyatho watang kandiat bagi tip bagi lap kesai kalong kejing lengo banyo i bawatang i weiru om don iban wan syakmat nakinong syong syong hanong ra banyarap ya kejing tokit halor kita kejing jia baro long kumbala syak syok tendap takabor jadu ayura ha kejing pet jonga imat don mano remano badon kejing temu bat kibas ngau sngiam bha tang ban shu peniap dusmon kai ya ki khanlung ki khana imat don penban ha ka imlang salang kita ki baki khot ki serial kila ni ki breu ki bala dono kejing tiblem bat kibas ngau ja daj ha baki yo ban pendep ja ka target jongki ki khanlung ki khana ki dei ki baki tei ki breu ki target kumba kalong ne kumbang yo i menta ngimtip mano badai next target juki kani ke serial killing hanongra kalong penban kum ke film badang le shooting da kita kirupo jaj kiriu klau ki khau pot bat kinong shon jong ke imlang salang lada don sisya kum kita ki jaj bro ken mau parari om don manoru bala ban laj na ki tersim jongki namar ngimla bantip lepa ladang ide ki target joki ki khun kikti jongno ru kim singan shu hakini kisngi ladang ipej bha yakini ki jingjia ja klep batsya penyap ki khana hanongra baru archli kiton ke jingya seriem bacan bha hakor komjia i insapira lengdo maunai ija ngai podang yelek kai haka step jongka sngi sande haka khatsau turik September arpusan bat ikersian kar mudairu ija ngai podang yelek kai haka janmit jongko Wednesday paratarik shipau arjar arpusan kabatang hapo sautayo arteli ki target kini kiru trangsnam kiladep ban pendep habaro arteli ki kes om don bayoi bat no ki khana kilej lane mano bara iki nakarukom jar ngai gila ban yo i ba don ka connection bat i kumba lale lane la plan ya kita ki kampo jaj da uju ubriu ne da ka ju kanhon kita ki bale ya kita ki kampap ki kam ki bapen ma kila bandai ki bana kasinong nong rahi
Ne lada kim dei nakatai ka sinong kidei ki briu ki batipha ya ka yat ka yeng jong ki tegi khanarit ki bala du ya la ki jingim kermen ba ka ain bat ka police department bakin sim khia bha bat pan state ya ka jing tokit bat bakin wat be hadu banda siam ya ki tei ki rusniu lem kumta ka jingma ka ap ya ki wei bat ru bat ka imlang sa lang kamlong ka pasingat kasinong nongra kumbaka long bat kumbaka pau menta kamlong syu kapasingan kam tam yuki khnung ki khna kapur kala dei yaki pait nong song sinong bat ka dorbar sinong nongra pelun hi bakidei banlong ki bahusiar ban pesiar bat bakidei banlong ki bakloi ban mi syakmat ban ai yaki sakhi ki sabut bat ban yatrai hulang khanang ban la ban te lakam yukum kini ki jingjia ki bas ngau shirkhei ki babu ya kasinong hakajing smi kan mau parari lada pis ngau batang balalai yala jong kala biang kan nom biang dalai leiru lada pilaj menta ya kalawai pat pitip kan long kumno lada kitei ki priu badet li ki dang syang sahu keleng-keleng kitei ki jingjia bas ngau dream kila pensyong ir om tang ya kasinong nongra henrei hakeleng ki benta jong ka jelahi sngoba perlok ban ai ki komen jong pi kumno pis ngau bat ki ei ki jingyo i jong pi halor kini ki jingjia